Sashisin pan nakaliang jaga Good News Channel ni wanlam yapi ya ka program na KI PERSARA ka program jong Khynnah. Te nakaliang ka jonga ringkat kini ki parlok ki bangia don lang hang ni. Ngaw ai ka jing Khublei ka Kyrpang tam yapi baro khamtam yapi ki hap ki baret kiba don hayeng bat kiba pet bat kiba shashkor ya kani ka program. Nga ai Khublei yapi baro haka kyrteng ka bathiang tam ka jong Jesus ubalang unong pen jingi. Te haka ni ka por ka program na KI PERSARA ni wanlam yapi hang ne ya ka program ka bangingin le shap hang ka Bible general knowledge ka bamot ka jing kentep shap hang ka Bible shap hang ka Ktien Ka jong U Blei ka jing kentep shap hang ka Ktien Ka jong U Blei. Tenga don mga hang ni I Miss Shongkun Mynsiem Diengdoh iban ayapi yakini ki jingkentep bat ngidon hang ni kini ki paralong kiban penithu ru yalade ki kyrteng kumno bat na e gesnong kiwan nakanu ka balang te hakani ka por nga kerpat yaki bakin sngewbha ban penithu yalade ka kyrteng junga kalong galum bhathaba na kabalang soya ka kyrteng junga kadai da village Mynsiem ngadai na kabalang Sudar village ka kyrteng junga kadai wan saka marbanyan ngadai na kabalang usopanan ka kyrteng junga kalong Shongkun Mynsiem Diengdoh ngawan na kabalang soya to Khublei shibun ya ka jing penithu ka jong phi ya hakani ka por te nganget napdeng jong phi baro saungun phiwan hang ni ban shim banta ya kani ka jing kentep shaphang ka Bible te nganget phila ya pen khrep ha dei nganget phila ya pen khrep ha shaphang ka Bible te ngindon hang ni shibun ki jing keli te ki jing keli kindon hadu sautli ki round kindon ke round 1 ka ba ka jing kentep kan long bet general bet ya ka Bible hi baro ka way te ha ka round 2 ka jing kentep kan long tang ya ka round tang ya ka jing keli tang ya ka ni ka New Testament Old Testament te nang tapat de ha ka round 3 ka dei tang shaphang ka New Testament te ka round 4 pat de ka dei ka jing batai ktien ma te hang ni nga don ru ban ya thu ipi ba ngi don ki mak ki bangi ni labu ki don ki mak kini ki bangi ni labu ha ka round 1 ni bu ka wei ki jing keli phiyo san mak nada phiju ba betek kumba ka long ma ka wei ki jing keli san mak te ka round 2 ru ni bu kumta ka wei ki jing keli ka long hi ka round 2 pat de ka ji ka wei jing keli ka dei shphau mak ma shphau mak ha ka round 2 te ha ka round 3 ru kumta hi ka dei shphau mak ka wei jing keli te ha ka round 4 ru ka dei shphau mak ka wei ki jing keli te ya le bha jubab bha concentrate bha te ha ba phi jubab shai ma te ngang karpat ki hap ki baret ru ki ba pet na la ki jong ki yeng ki sam ba phiru phinya jubab yigini ki jing keli lada phitep ye thu email ma amai ngatip ki jing keli ma angkum ta kadon kata kalong kum ta ma ye thu te jubab bet phiru te nang tapat de pet kini ru hi hadu kat no ngin ya pet ma ka jing jubab ka jing ki long kum no te ngin sa adu ka jing thap kti ki shibet manu ba job ma netip yo phi job phi nang tu na yeng ne ngam tip ma job kini ni kin job ma phi ne te hendrai sa khen ma phi ki mak ma se khen bet te nang tapat de te tang kita hi ka jing pin shai halo be de ba kan ka jing kentep te shopping ni sedang ya kan ni te nya bu shwa ngin population Ktien Ka jong U Blei pat nya bu Khublei ro ka jing duai te Ktien Ka jong U Blei ka ba ngan pule hapi kan ka por ka long na ka kitab jingi proverb ka lenong ka ba arphau ka khot ka ba khat san ka kitab jingi proverb ka lenong ka ba arphau ka khot ka ba khat san ka ba ong don ka ksian bat kerhai ki mau ruby hinrei kirmyang shintur ka jingtep ka long umau lenai kordor ka sngap hai ni kintien ka omnu don ka ksiar bat kerhai ki mau ruby hinrei kirmyang shintur ka jingtep ki long umau lenai bakordor te ngila ya sngow ka tu ka kintien ka Ktien Ka jong U Blei to nginya pendam Khublei ha ka jing duai
Khublei bo kpa jingba hapdeng nang bo khot ke kyrteng ka jong me. Trai jisu kan rat bae ne ka puan ngis ngoban ai ngo eme. Nama ke jing daring kat ke jong me, ya ke jing am ke jingi. Bat ya ka bamila don kat bat ngi khamtam ya ka bangi la don hakani ka jaka. Ya ka bangin pendam ya kini ka benta ka bakrau, ka balong ka jing kan tep syapang ka ktien ka jong me. Ta dong long lam ringkat mami bat ngi syem mami men penyahat mami trai. Hadu mengen ala ban pendam. Sngau jkat kerpat ke jingi syakri jong me kateng te me Jesus Christ ngi doi. Amen. Ta telah long lab yang mentah ngin ya sedang no yakani ka Bible general knowledge la long ready bara te hangni ni don phida saungon te ni haban phia da ka group te kani ka ni shani kalyang ka diang jonga kinde group 1 kani kalyang ka mon jonga kinde ka group 2 ma kan mau phide group 1 idalong bat I dapi deh, beri dapi. Tenang tapa deh, punya deh group 1. Di ini Iwan Saka, bat isyarat, kini group 2. Ma, dah. Nak long ready yang sedang nak kicing keli? Nak biang? Dah. Dan kat no teli ke kitab hak Bible. Dan rio tadi ke kitab hak Bible. Good. Dan hendriu teli ke kitab hak Bible. Teka group 1 kala yo kat no sun point. Kala jubab ke badai, kala yo sun point. Temen tapan ngine pas ka jingkeli ka baar. Ka jingkeli ka baar ko ong sngewbha. Don kat no teli ke kitab ha ka testament ka barem. Bat kat no teli ha ka testament ka batamai. Okay, group 2. Dan lap kundai teli ki kitab hak testament ka barim, bat ar penyu teli ki kitab hak testament ka batamai. Good. Kila ay ka jubab ka badai, bat ka basyai. Kadan kat no teli, lai po kundai teli ki kitab hak testament barim ma. Bat kadan pat dia ar penyu teli hak kitab ka batamai. Dakan mau bahaya kata. Ta, tila ya yo marsan mak ke group 1 ru, la yo san mak. Ke group 2 ru, kala yo san mak. Sngewbha ke jingkeli ke balai. Sngewbha ma. Ka ke kitab baningkong du ha ke Bible. Ka ke jingmut ke jongka. Ta? Ka kitab baningkong du hak Bible kedai ka kitab Genesis, ka bamut ka kitab jong kejeng sedang. Good. Kedai ka kitab Genesis, ka bamut ka kitab jong kajing sedang dai. Te ke group 1 kala yo plus point, kala yo sun point ma. Te mentah ke group 1, kala atam ya ke group 2, sun point. Te group 2, te mentah ngan keli ke jingkeli ke basau. Ma, ke jingkeli ke basau sngewbha koong. Ka ke kitab ke bajrong tam ha ke Bible. Kadon katnu teli kilenong. Ka kitab ka bajrong tam hak Bible kadai sam bat kadan haduk shi spa sanpo teli kilenang. Right. Kadai kajing roi sam kadan haduk anu haduk shi spa san pau teli kilenong. Te ka group 2 kala ayo plus point ma. Te menta ke group 2 ba ke group 1 kila ya ringkat ke point. Te kam liap ha ma banu banjob tang sepet. Te kibab ki habarat ru kibab pet na yang manu bala yo point yo ma pi ni yo kini na sakhen te ngin sa plus manu bajam. Temen tas sngewbha kan jingkeli ngin kan dai ke jingkeli ke basan. Kan pat ko ong ke kitab balingkot tam ha ke Bible. Okay? Group 2 Ka balingkot tam hak Bible kedai ka shithi ka balai jong Yohanes. Good. Kadai ka shithi ke balai jong Yohanes. Temen-taru akan ni kalau alat biang syaga group 2. Ma kila ya point plus point syaga group 2. Tesngap kani ko wajin kili nambah hendriu. Kaong ka ka kenthai ka baningkong ha ka Bible. Ta? Ka kenthai ka baningkong hak Bible kedai ka im. Good. Ka kenthai ka baningkong ha ka Bible kadai ka im. Tekila ya plus point biang ha ke group 1. Nai, ta. Temen ta
ngin let pat ha ka jingkeli ka ba nyau ma namar ka ni ka round number 1 gidan shipoteli te sa sauteli mentah ndruteli ngiladap te sa sauteli ki question ha ram 1 te ngin pet manuba keloi ban juba ma te kan ni pat ka jingkeli ka ong dan kat no teli ki gospel ha ka bible jer kyrteng Dan sau tadi ki gospel hak Bible. Ka gospel jong Matius, ka gospel jong Markus, ka gospel Yohanes, ka gospel Lukas. good dan sau teli ki gospel ha ka bible ka gospel Matius ka gospel jong Markus ka gospel jong Lukas bat ka gospel jong Yohanes tekan ni menta ka point kala let syaga group number 1 dai la yo 5 points plus 5 points ka group number 1 ta menta pan ni let ka question ka bapra sngewbha ka ong sngewbha pi ba ro ma ha ka testament bathmai sngewbha ha ka testament ka bathmai kat no teli ki shithi ba la tho da apostol Paul okay Haka testament ka batamai kidon khatlai teli ki shiti ki bala tho da apostol Paul. good kidan khatlai teli ki shithi bala tho da apostol Paul te lai kat non tu la plus point syaga group 2 ma ta menta sa stang arteli ma jingkeli ha ka round 2 sa arteli tengnya pet manu bajap sngap ha ni jingkeli ka ong ya ka kitab jong no lakhot ki kitab jong ka jing start ya ka kitab jong no lakhot ki kitab jong ka jing start ta Ka kitab Ujob, kitab Psalm, kitab Proverb, ka jong Roy Solomon. sakawai Pilane. Justice. Okay, good. Ka Ecclesiastes day. Ta kadike ke kitab Ujob, Psalm, Proverb, Ecclesiastes bat kanjing Rai Solomon ma. Ta menta kala alet biang 5 points sya ka group 1 ma. Ta lada fimla ke jingkeli ngin sa pas ma. Lada ki bomla ke jingkeli fin ong pas. Sngau ong pas te fin kamot sin sa pas ya. Damla group 2 kan let group 1, damla group 1 kan ong pas group 2 ma. Ta. Kan ni pat ke last kau di ka jingkeli ke bashi pau ka last round ka ni ka jingkeli ke ba last do na ka round number 1 singap ya ong ka ka kitab bakhat do jong ka bible mano balat ho yaka Kita kapakat duk jang ka Bible kadi ka jang kiba bala tho da Yohanes. good ta mentaru kayo plus point ke group 2 te mental adab lot ka ni ka round number 1 ngila adab banjubab de kini spot li question ti ngan ai happy ya ka result ma manuba job manuba tam ta kadang spot li de ke question ti ke group 1 naka spot li ka jubab santli kemudian kiyo arpusan point tetap ketikan nang group 1 ke group 2 naka shipotli ka jubab santli ka yo hi arpusan tathap kti nia ka group 2 nomor bale baro artli ki group ya yo mar ka ju ka point ma te baro artli phi yo bet mar arpusan point dai ta te nginya pet pat menta ha ka round 2 manu bajab manu ba barama nginya pet ta menta baro artli phi yo mar arpusan point ta ha ka round 2 ka question ka way question kan desh poma ma ka way question ka deshi poma ta sngap ha ladap himla ong pas ha te ladap hila ta sajuba katno sngi U Blei ula thau ya ka perthai ha kanu ka por U Blei ula thau hi ubreu hisu an jingli katno sngi
U Blei ulah tahu ya ka perthai. Te hadin ulah tahu ya ka perthai. Te hakanu pat kapor U Blei ulah tahu ya ubrio. Okay, ta? U Blei ulah tahu ya perthai handru sngi. Mat ulah tahu ya ubrio hadian ma ulah dapat tahu bat penlong ya ki baru. Ki uang kumno pat de ka ong kumno. Uang tungin ya tahu ya ubrio hakadur jongi. Good. Tong ya tahu ya ubrio hakadur ke jongi dai. Blei u tahu ya ubrio hadian bol adat ban penlong ki baro. Dai, ui baka perthai kalong ka bathali ka ulah adat penbiang lot dai. Wamno ulah adat penbiang lot te dang pe baka perthai kadang dan hapdeng ke jingthali dai. Ule kumno hadian kata u tahu na saya ubrio. Dai, di uang kumno tong ya tahu ya ubrio ha kadur jongi. Dai, good. Dia kanika group ha ka round 2 ka group 1 kala yo sheep hopan. Ma, ka group 1 kala yo sheep hopan. To ka jingkali ka baar. Ha ka kitab jong no la tho shapang ka jingthmu Khynnah u debit u penyap ya u koliet. Ha ka kitab jong no la tho shapang ka jingthmu Khynnah u debit u penyap ya u koliet. Da? Ka kitab jong usangwal ka long kaba makanyo. Pat day baha. Pat day baha. Ka kitab ka bengkong jong usangwal ka long kaba kanyo. Good. Haka kitab ka baningkong jong Samuel kalnong bakhan nyo la tho ya ka jingthmu Khynnah u David aba u jingthmu Khynnah u David u penyam ya u Goliath dai. Da. Bara ngishe ya thu Khynnah shapang u David ngishe ya rai ka jing ya kan ka jing rai do dai ba rai u David u kawang do umawi u Goliath dai. Te ya kata ngila ban syam ha ka kitab ka baningkong jong Samuel kalnong ka bakhan nyo. Te kala let syaka plus point biang ya ka group 1 dai. Group 1 tala yo plus point biang ka group 1. Ta sngewbha kani ka waipan jingli ka balai. U Joseph udai ukun jong no. But udon kanungot shipara. Okay? U Joseph udai kun jong u Jacob bat karakel. Kidon kar armut shipara. U Joseph udai ukun jong u Jacob bat karakel kidon udon khat arngot shipara. To tengine thap ktiken namar bale kilaya ayaka jubab ke badai ma tangi thap kti bia. Ta kani kala let shaka ship hopan shano shaga group 2 dai. Ta shaga group 2 kala let ship hopan. Ta kajingkali ka basaw ka ong kumno ka kami umoses kala pelat ya umoses na kti kishipai Egypt. Pikan mau ba kapor jong umoses dai bu udang khlung te ka kami jong u kapelat ya umoses. Te kumno kale kani ka kami jong umoses. Hakanu ko rukam kale ban pelat na ya umoses na kti jong kishipai. Ta group 1 Ka thau da isang da ka do bertha bat kap siang bat kabu ka harut kawa ha ka ba ka sim kun sim haru ka julai sum. Ta kadai ka kajing ka answer kalong ka badai kala thau ya isang da ka do bertha bat da ka besiang ba kalabu ya ka harut wa ha ka ba ka kun sim upharu ka julet ban sum dai. Ta ngatharai ki group 2 kitip ya kata dai kadai kumta kadai ta kadai kadai ta kani kala let biang plus point biang syaga group 1 ma to mentang gilayat ha ka jingkli ka ba san ma gilayat ka jingkli ka ba san kani ka jingkli ka ba san kadai ka jingkli ka ba khat do naga round number 2 ma ti menta kamot kiba jubab ya ka badai kenyo plus point sya ka group ka badai ma
Desngap hai gini jingkili kaong. Usiem baning kong jengki Israel. Ta group tu. So. Usiem. So. Ta hai la tho. Atau ya kita nikong Samuel dekat kaba Khublei. Kam dei bakat we. Dekat kaba Khynnah. Dekat kaba Khynnah. Ta usiem baning kong jengki Israel. Usiem baning kong ke Israel udi usol la tho ngila ban syam ya gani. Ha ka kita baning kong Samuel kalau nong kaba Khynnah. Dai. Jamenta ke group tu kala yo plus point chipau. Jamenta nyen ya Khynnah ya kimak. Nama kilakun ke group ke round tu ngila dah lakun. Jamenta nyen ya Khynnah kimak. Manu ba? Yo buon ma. Ta ong nga manu ba yo buon? Manu ba jupap buon ha round tu? Group 1. Ta ke group 1 kala yo lai pau nakasan pau. Ma. Te ke group 2 kayo ar pau mak naka san pau. Tementah ke round number 2 ka ek bejot ke job ke group 1. Tetap ketikan dalam group 1. Ta group 2 dang dan ka chance ma saat li ke round. Ke round 2 bat ke round ada ke round 3 bat ke round 4. Dang dan ma ye kini. Te sengap ha bat jubab ha. Ke kini le ke round 3 kalau ada syapang ke jingkeli naki naka New Testament. Te ke round 2 mana kadai naki Old Testament. Dan mentapat ke round 3 naki naka New Testament. Te sengap ha ma sengap ha kani. Ta. Ngan hap rekhi nomor balai ke suk palat. Nyer kidai ngan pajalan ya. Hang nu lakai ujisu. Ya tho eka kyrteng kami ukpa ujisu. Lakai ujisu ha Bethlehem Judea ka shnong deben ka kami jung ukade ka Mary thai sakti bat kupa jung ude u Joseph Mystery. Good. Ta. Kadai kiyo ki aya ka jubab ka badai ma. Lakai ujisu ha Bethlehem Judea ka shnong deben Kamari ke thai ke badai ka kami jong Jisu bat Joseph Mystery di kupa jong Jisu. Ta. Ke group 1 kala yo biang plus shi paupan ma. Kala yo shi paupan. Ta jingkli baar naga round 3 jingkli baar. Ke ke kamba ka baning kong ka bau Jisu lale. Ka kamba ka banikong ka bau Jisu lale kadai ka penkela wan ya ka hakajing kawai ya to Shongkun hagana kalilaya. Good. Kadai kaba uji sulapan kalawan ya ka kaba ulale haka berapin kala hakajing kawai Shongkun hagana kalilaya. La katno kala let plus punch haka group 2 ta. Kajing kali kebalai kaong ke Ktien Ka balingkot tam ha ka Bible hang no la tho ya ka. Ujisu ya latho na ka gospel yones kalau nong ka ba Khublei ka dekot ka ba pesan. Good. Kadai ujisu uyam la tho ha ka gospel ka jong yones kalau nong ka ba Khublei ka dekot ka balai pausan. Tela yo plus point ka group 1. Jingkili ke basau. Sengap hai jingkili ke basau. Hagani ke gospel. Haganu ke gospel. Jong no. Bat. Kalen nong bakat no. Latho. Ya ke jingdwai utrai. Mau jisu ikai ne amin sepang ke jingdwai utrai. Dai. Di haga gospel jong no. Bat hagalen nong ke bakat no. La tho ya kita kijing hikai ya kita kijing duai ke ba uji su hikai sepanga jing duai utrai. Ta group tu la tho ya kajing dua utrai haka gospel Matthias kelendong ke Bandrio kat ke Khynnah bat haka gospel jong Lukas kelendong ke Khublei kat ke ba. good.
La tho ya ka jing duai utrai ha ga gospel Matthias kala nong ka Henry ka khot ka bakhandai but ha ga gospel jong Lucas kala nong ka bakhatway ka khot ka baar te group 2 kala yo plus point kala ship hope point ma te mentapat kadai ka jingkeli ka balas tu jingkeli ka basan naga round 3 tengenya pet manoba bala ya kata sngewbha ma manu balakran yikini kikentien manu balakran yikini kikentien namar habanga sngewtlat hangta ngalong uba klan namar habanga sngewtlat hangta ngalong uba klan di manu balakran yakini pila ban syam nang no keno kalenong kat bakat no maka dekat ke bakat no Kini kita nak renda upol hakapor ba itu pau kadai ta ha kashti alkoren nong kaba katwe dekat kaban kong hadu gabash pau kam dai lenong bakat wei kam dai lenong bakat wei nong kaba kat kalenong ba khat ar good ta kadai lenong bakat ar ma ya kan ni ka kentien ka baong namar habang sngewtlat hangta ngalong uba klan la keren do upor hakapo bakawan ka ji itu pau lala ban syam ya kan ni ha ka shithi upor ba pastor shakinong koren ka ba ar kalenong ka bakhat ar khat ka baningkong hadu ka bashi pau te kan ni kala ayat plus point biang sha ka group 2 te naga round number 3 menta ngila adap lot ke jingkili dai namar ngadan santli te ngila adap ini ke jingkili baro santli te menta ngin ya khen ya kimak ma imat kini ki Khynnah kia kila ya discuss imat namar Blei menta pat ka round number 3 ka group 1 ka yo tang arpau ka group 3 pat ka yo lai pau kila ya ki imat kia dai si parnok imat ki kwa ban ya penjob mamar kiliang dai ka group number 1 ka yo arpau ka group number 2 ka yo lai pau mana ka san pau de mano ba job menta ka group 2 tangi khap tin ta ka group 2 ta ka group 2 kala long ka dong job ha ka round number 3 ta kani ka round number 4 menta ka de ka round ka ba phi hap ban batai ya ki kentien ma ngan ai ha phi ta shi kentien te kini ki kentien ki de ki badon ha ka bible sngau ki de ki kentien ki badon ha bible ka ba phi shat ya pendon kambha te ka dei ru ka kentien ka badon jingmon te phi hap ban batai ya kata nang ta pat de phi la ban ya thu ru hal nong batkhat sngau ta la along ready la biang ta te kani pat de mentang ngan shu ong daga group ma ta kani kata group ngan ong ifi kani kana ka kentien ka baningkong kan jubab ka group 1 syama ta ka group 1 batai kini ki kentien kamot ayu ha baong gol katha Kajaka malai clear. ta kadai jaka maloi kli good kadai nang ta fila ya kani fila ban syam na Kono kaba apa nyo? Kau dekat kaba. Like. jong Jom Matthias. good ta jong Matthias dai la kamot maloi kli dai gol katha kamot maloi kli ya ka bangila ban syam na ka gospel ka jong Matthias kalau nong ka ba ar punyau ka dekat ka ba lai pulai ya kan ni ka group 1 kala ayo shi phau pon to ka kentien ka ba ar kani kan le ka group 2 kamot ayu Samuel hikan mau bakahana dai ka kayu Samuel te kadon kapan kyrteng Samuel kadon ka jingmod te kamut ayu habaong Samuel Now try ngalapan ya u.
Good. Na utrai ngalapan ya u. Tengilak belak ban syam na ai hang nu lah tho. Kong Samuel nong kebanikong dekat ke arpo. Good. Kalau nong nak ka engi laban syam nak ka baningkong u Samuel, kalau nong ka baningkong ka dekat ka ba arpau. Tekani rumenta kayo plus pan shipau pan haga group 2. To. Group ganet yang syaga group 1. Kamut ayu ka Ktien Moses. Nang nula ban syam. Kamut ayu baong Moses, bat hang no hiru la ban syam ya kita ka Ktien. Kajing mur ke jong ka Ktien Moses na ka ngalasay. Wala syam na ka kitab Exodus. Kalau nong ba ningkong dekat ka ba. Ndai lo nong baningkong. Kalau perkat bah, kalau nong makat no. La day. Kalau nong ka ba ar. Good. Kedekat ke ba? Cuba. Good. Kaba shipau. Yes. Kalau nong kan kitab Exodus, kalau nong kaba ar, kedekat kaba shipau. Taka group 2 atau group 1 mentah kalau yo plus point mah shipau kalau yo. Ta. Kane kan dai sya group 2. Kamut ayu habaong. Kamut ayu kan Ktien ka baong Emmanuel. Blei lambat nga. Lembat nga. Lambat ni. Ta jubab ha. U Blei lambat ni. Ha tenang ta hang nu latho. Matthias nong ka ba apuai. Ndele nang apoi. La film la ong mo ngin pas. Nong ka ba katui. Ya. Stang si sian ngan abi fin jubab kan salit na siya group 1. Pas. The group 1. Ka Gospel Matthias kalau nong kebanikong dekat ba ar polai. Kalau nong kebaningkong kedekat ke ba ar phulai. Takan mama. U Blei lambat ngi. Emmanuel kamut u Blei lambat ngi. Kabang laban syam naga gospel ke jong Matthias kalau nong kebaningkong kedekat ke ba ar phulai. Ti kani ngan haban ai 5 points ya ka group 2 nang ta ngan hak layo plus point 5 points pat de ke group 1. Ma. Ta. Kani menta kani basan pan kat ki bakloi. Sngau. Kat ki bakloi. Manu bakloi ban jubab rakti ngam ong shu group juno desa jubab ya kani. Kamut ayu habaong pikan ma emini Ktien uji su ang dai ong. Eli Eli lama sabatni. Ta? U Blei jonga bele mi ino nga. La mensyam na Matthias nong ka ba arpo dekat ka ba sab nril. Good. Ta. Group 2 kalau ayok biang ship how point. Kamut kumno Eli lama sabatni. U Blei jonga balai bami lai no yanga. Tapi kan mau hakapor ba kumno jisu ang ya kani. Kapo badang sa nar play. Ta good kadai. Ya kini baru kelong ka badai te menta fila ya poi haka bakut jong kani ka round ban kijing keliru kila alut te nginya pet menta ya ki marks ki jong pi manu bayo bon ki marks ma ka group 1 kalayo arphosan point ma ka group 1 kayo arphosan point hangani ka round 4 but ka group 2 ru kayo arphosan point hanga round number 4 te baro artli ki along ki bajab te menta ngila adap dot yakini ki round baro asau tli te ngila yo ya kapan kenru ya ki marks ki jongpi
Ti kani ngan piathu api kara kani ka group 1 kayo shispa amak naka arspa. Ti ka group 2 ru kayo shispa amak naka arspa. Ti baro ar pialong kinong job nadu ka round 1 hadu ka round 4. Ha. Ta hakani ka por baro angot phila elong kinong job baro atli ki group phila elong kinong job. Ti menta last du kabalas kabakhat du kalong ba bangi ba phin puli kanu kantin nakhat bible te phila bani thu nang no puli nang nakhat kabakat no kalau nang kabakat no kiba la lendet betek kita kilong kinang job ha mabram ngot phila edap job te mentangi dan kam bandong manu bajab ti puli nak Ktien Ka jong Blei te thoma kilen nong badi khat the time starts now. Group 1 Yang puli nak kau spell you honest kau nang ba khat na ba Blei ba e kata kata yang berthai kau lo ai tino ila ko ma kham ba au ai ru ba ngai thu kun cha shu reng yo ka jing imbum chu. Good. Yones lai khat riu. Na bau Blei ula iet kata ka perthai. Bau lai tino yelo jong ukhun ubakha marwe. Bau ai ru banget hu un object shu hinrei un yo ka jing imbum chu kon. Kata ka long ka badai kham jing bakla. Te menta ka mon group 1 ka long ka nong job. Hai ka group 1 ka long ka nong job. Tengin ya thap tin ta ka group 1. Dega group 2 ru kalong nong job hi nama Blei kita kijing kelibar khat phila ya pas phila ya tip lo dai te masngoman ai Khublei ya phi baro atli ki group ya ka ba phi phila ya tre shitam ya ka ba phila 1 ya ka ba ne shem manta hang ni te nga ai Khublei ya phi U Blei nong ya kyrkhu ya phi khamtam he kijing puli ki jong phi te nang yai testa ban puli Ktien Ka jong Blei te hakani ka por pan haba shobangin pin kot no yakani ka program na ki persara ngabu yakani ka jingkli pat happy baro ki bam shem yo ban jubab na du mena ngabu yakani ka wei ka jingkli happy te kumno phin jubab pat yakani ka jingkli kalong ba phin comments ha itu i box hang tu hapo ka comments te jubab yakani ka jingkli ha i comments ma te ka jingkli kalong kumni sngewbha ka jingkli kalong kumni haka kitab jong no kaba omshem latho yaka Ktien Blei yaki haka kitab jong no kaba omshem latho yaka Ktien Blei ti yaka ne kijing kli jubab mapi bat phila ban tho ban comments hai comments box jong phi ti tangi ne ki Ktien tangi ne ibentai bangilai shem banta hane ko por de na banta ka buram ka jong Blei amen.